I ai ngộ biang yêu blei ai pat hangi sacha se ni kalat bangin pensha skor yagak tin ke jau ai ku blei pi baro ya play ki dono jong pi berbor ya ka ba ailat yagak tin ke jong blei ban ker ku ya pi bangi duai bau blei un ker ku yang i sacha sen pat da ka jing pensha skor jongi yagak tin ke jau ngin pteng yaka series halor jonga team ka Jingiatiplem ka Babha Khmat ublei yaka bala pensyong nong rim haka kitab kikam ki apostol kalanong ka baar pulai ka dekot ka bandingkong kikam ki apostol kalanong ka baar pulai ka dekot ka bandingkong haka ni ka dekot ka bangi pelik jimut ngisyam yaki kentin ki bau apostol Paul Ukraine haka taka dorbar ha Jerusalem hadin jong ki jing kendo jong ui ki jing ki jing yang Persia jong ki Jew ya ka jing lap jong u ya ka gospel Jesus Christ Paul ubale kendo sibon ki ba kum kini ki kep haka ni ka kenti Lukas nong tho jong ka ni ka kita ki kam ki apostol ya tho ingi ki ni ka jingjia haka bau Paul yang Khmat jong kita kibadon haka taka dorbar ha Jerusalem banya tho syai kedar yaki ya ka ni ka jingsisha ba ula ya bet haka Jingiatiplem ka Babha Khmat ublei ngilayo ban pelik jimut syapang kane kajing pendon kam Paul ya kaktin Jingiatiplem ka Babha Khmat ublei tungin penken mau yaki bangilayo ban ya selok hakini ki sonde ki beladep ka Jingiatiplem ka Babha Khmat ublei ka tau ya kata ka Jingiadai ka babek bat ublei bat syushu kata ka Jingiatiplem Babha Khmat ublei ka tau ya ka jing pendep ya kata kabalapa hi da ublei bat hagade ka sonde ke beladep ngi batai baka Jingiatiplem ka Babha Khmat ublei ka tau ya kata ka jing pensha skor lani ka jing priang ya ka jing pen kendo ublei ya ka mensim jongi haka bangin le ya kata ka ba ukwa yang iban le ka jing pen kendo ya ka mensim jongi bat ngele slok ru sai kawai ke jumut jong kata ka Jingiatiplem Babha bakata ka don Jingiadai bat ka jing pendem jongi haka jing penpau ublei yalade bat igamon ka jong u haka jing im jongi Paul us ngaus kem ko ki prabanget baudon ka Jingiatiplem ka Babha Khmat jong play baudon ka Jingiadai ka babek bat ublei bau le ye kata kabla pa yu ban le dau ble
But bau so thọ shy Bayi kanu kam ke bau le dah kajing pen kendo ya kaman sim jong udau blay. But upen dia berbor ya de ha kajing pen pau ke jong blay ya ya ke ke bau de ban le. Ki ar terlipat ki sembok berkat. Ki bangin pelik jumut ha ka por. Ha kajing dei bat kata ka Jingiatiplem ka Babha ha Khmat jong blay. Ka benta ka benengkong ka Jingiatiplem ka Babha ha Khmat jong blay. Ka thau ya kata ka jing so tho shai jong pol bau le ya kanu ka kam ya kanu ka jing syakri bat ka mensim ka jing kit klik ka mensim jong ka jing kit klik ka bau pol udon habau le ya kanu ka kam habau shim ya kanu ka benta ban syakri yo blay jong Paul so scam bau don syai kedar bau don ya kata the sense of responsibility kaman sim kamadon ka jingkit klik ya kanu ka kam ka bau blay upa ya bau le prabagai ka Jingiatiplem ka Babha ka thau geng ya kata kaman sim jong ka jingkit klik ka bangidon habangile ya kanu ka kam kani kamot bangile ya kanu ka kam ni ai ya ka jing syakri ya ka kam jong try tang ban shu pendep rukom Henry ngidon ka jingkit klik ya kata ka kam kabala ai hangi ban pendep katau syuk prabangai kata ka mensim ka jingkit klik kadon haka ya kata ka jing so tho shai baya ke ke bangile ngim keno yaki weipat ladon keno ka jing ya kendo jinge hakata ka jing trei lane hakata ka kam kaman sim ka badon ka jing kit klik ka pai shaladeshwa habadon keno ka jing hakanu ka kam kamangi syakri ngiyit yalade ngipek shalade shwa la ngilale ni ya kata kam kumba ngidei shisha banle kaman sim kabadon jingkit klik kam penstet ban keno ikiwei habadon kanu ka jing hakakam Henry kapai shalade banyo hei badon jing bakla hangno bangila banle kamba badekani ka bau pol udon haka jing syakri jong lengba jing ya lenti missionary jong pol lengba ki jing syakri jong uya kendo shibon ki jing ki don shibon ki jing ya tengko haka jing syakri jong bakim ya baik kumba ang not mo Henry Paul udon ka Jingiatiplem ka Babha Khmat jong play vau le ya gagam bat kaman sim ka jingkit klik muso tho shai kedar bau le ya tagakam da ka jing yo play bat kum juru
Kajing sokia yaki mensim kiba koridor. Kiba yalap yaka gospel haki. Baru song tok syakdar. Bahabadon kano kajing kajing ele hakata kakam kawaw yakendo. Usyim halade yaka jingkit klik. Bat kani kadai ka mensim ka bakodor haka jing syakri. Bangi syakri ka kam bat ka mensim ka jing kit klik. Ngi kloy ya ka bangin sim haladi ya ka jing kit klik habadon ka nu ka jing bomla banle ko badai banle. Banginam keno ya ki weipat habaga kamiyat syakmat kumbangi angnot banyat. Namar hakita ki baro ublay udon ban hikay yangi ban pengpau ya ki jingkraw ki jongu haga jingim jongi. Nre ublay ukwa yangi mangin don kamen ka jingkit kle. Haki weipat ki kentin kamot bangin don kamen kaba sisa ya kata kakam ya kabala ai hangiban pendep bangin pendep ya kakam tang namar baladai ban su pendep ya ka ndre bingin le ya kata kakam da kajing ya play da kajing sokia ya ki mensim ki bakodor haka bangi ai ya kajing syakri play uniarap yang i prabangai mangin don Jingiatiplem ka Babha Khmat jomblay. Bangin so to syai ngi le ya kakam haga jing syakri yoblay. Bat ka mensim ka jingkit klik. Bat habangi don ka bakum kata ka mensim. What happening ki jing ele. Ublay wan ban jengok yangi. Ublay wan ban yarap yangi. Habaya kendo yake jing kumbagalong haga jingim jong pol. Kamdai setia baka jingyat lenti jong pol. Kadap deke jing sup sudah hapleng ki jingele. Pol badon kamen sim ke jingkit klik. Yo i berbor ya ke jingan jengok oblay. Ya ki kep ki bajuat ki ba jong ke jingim. Namar ulong usyakri utrai. Uba syakri ka kam. Bat ka mensim ka jingkit klik. Beliau ba ban syakri yo blay jong. Baru ba snok hiaru ban pendep. Ya kata ka bau blay la payu. Ban pendep nak bentah ka jingkerku jong ki waipat. Ka Jingiatiplem ka Babha Khmat jomblay. Ka yang prabangai ya ka jing syakri ka badon ka mensim ka jingkit klit haka ka benta ka baarpat habang Paul uong baudon ya ka Jingiatiplem ka Babha Khmat jomblay. Ka tawru bau Paul syakri ya kakam bat kamensim ka basyai kedar ba saai jingken Khmat jomblay ya kawai pakawai kakam ka ba utray ka ba ule haga jingkot ka jomblay. Kadon how Paul amtang kata ka sense of responsibility. Kadon how Paul kata ka sense of accountability. Paul sung to ba un ajing ken hakaway ka singi ya ki kamparo ki baule ko Khmat jomblay. Amar kata ka daw ong ya kita ki pailang ya kita ki nong snap haga dorbar ya kita ki nong yalam niam bakin nong yalam hakari kiba pensya skoryu kata ka dorbar ha Jerusalem ngadon
ka Jingiatiplem ka Babha Khmat jong play. Bolong bangalayay be. Ka batau. Bol udon ya ka jing song tho ka ba shai kadar. Ba ule ya ka wei pa ka wei ka kam. Bat ka jing song tho shai kadar. Ba ya ka wei pa ka wei ka kam ba ule. Ngun ai jing kenya ka Khmat jong play. Paul u kentu ye ki prabangai hakolasai hakanong gabalai kedekot kebar pulai ter hakabau ong ye ki kat kabapin le to trei na do kamansim kum Khmat utrai kum hakibril nabapi syakri yo Chris pat utrai bat na ugeng pinyo ye ka bainong jong kata ka jing syakri kini ki kentin prabangai ki kren syai kedar ye ka jing song tho apostol Paul ye ka jing syakri jong mau don ka jing tiplem ka Babha bau song tho syai baka bainong jong ka jing syakri jo ka wan nau try bau de ban hap ban ai jing ken ye ka wei pa ka wei ka kam ka bau le ka ma Khmat jong try mata ka daw Paul ong iki prabaget ya kolasai trei na do ka mansim ka ma Khmat try kum hakibril maka jing ai jing ken jungi kam long tang hakibril namar ka long tang hakibril ngidon sibon kilat kabangin la man penhun man pensobha yakibril Henry Paul song to shai ka jing syakri jungi kadai kum Khmat utrai bat na utrai ken in yo ye ka painong jong ka taka jing syakri baru Paul ukren syai kedar hakatu ka benta udaong bat utau trai amdon setia ka jing nyau siliang Khmat kabamut ya kata ka jing syakri kabangi ai ngide ban so tho syai kedar bangin sa ai jing ken yaka Khmat utrai bat Khmat utrai kamut hang ni bangin namla da lei ban syukur yo trai yaka ka bau briu ubet yaka ta un yo ot ru ong u apostol Paul syakinong kalatia kaba peni syakdar ngilong accountable ngilong kibadai manai jingken Khmat jong try bat yaka bainong kabau try un ai kalau ka bainong kabambakla kat kum kata kakam ken kabangi syakri kuma Khmat jong try kabainong kabangi yo na kibriu kadap na sibon kiai kibala ban pen bakla Henry kabainong kabano blay kamju bakla ya kata kabangi bet ya kata ngin yo odru ang kaktin jong blay ka Jingiatiplem ka Babha Khmat jong blay gatau prabangai ya ka jing song to syakdar bangi syakri yo try da ka jing snow to syakdar bangin ai jing kenru Khmat jong ya paro kikam kabangile haka kerteng ka jong try doblen kerkuyangi angirungin don ya ka jing pla kum apostol Paul
Pangilayay be. Pamidon ka Jingiatiplem ka Babha Khmat jong play. Pangile ya kano kan. Baka mensim ka jingkit klik ya ka. Hoi rengkat bat kata. Ngidon ru ka jing so to syai. Pangihap ban ai jingken ya kata. Kom Khmat jong try. Bleun kerku ya ka jingesolok akan ka por. Na ka mentah ka buram ka jong blehi. Naduk mentah at sidok bom jukut hi. Amen.